megalayapost.news. Ka second inter-school sports meet arajar pusan balai sengi kepada iru Kalimpong ilekai hapadang kena school bad kebala penlong deka office Samagra Siksha Abhiyan SSA nongpo ahmalti lapli pai ba daw Dr. Everest Mersing ubadai kum CEO Karanti Sports and Cultural Club Shillong batru kum Assistant Project Director HRDS India New Delhi. Hakatiga sengi bala play ketika second inter-school sports meet arajar pusan nalor kajingdon u Dr. Everest Mersing ya kajing yalang lapanya daw Edmund Martin ubolong kum CRC nang taki beriu na BRP na ka office jong ka Samagra Siksha Abhiyan nongpo. Nalor kata ketika sengila sakhi da jingdon kinong kai ki kimi pa bat kinong song jong ka than mahoti ha ka bakilawan ban sakhi bat ban penpu penping ya ketika sengi bala play ka second inter school sports meet arja rapusan pat ka balawan ban simbenta da ki khat prat league school bat kum balai spa san pongut kinong simbenta ha ka jinge ko baper ha bakran ha ketika sengi Dr. Everest upen pau ka jingero bat jingsungu ka bakrawe ka office SSA nongpo ka bala simkhia ban penong ya ketika inter school sports meet balai sengi madan mahoti ha ka bana ka jingdon ki bakum kita kirinsan ne kilempung kala longkum kawai na kirinsan bansai madan ya kisap ki pongjong ki khun samlana kadong kathan hakwai pat kalyang Dr. Everest Mersing lopen pawi ka jingbenya lor ka jingduna ki slam ajing kai ban kilan men ka jingduna halor ki jingbam batei kinong kilan men bat kiwei hakba lopen pawru baka temri boy ka penmi bon klor le kai hakirinsan baper Barbor ki balong honest ki balong hok wat judan ka mensim kenyang ka badan ka mensim jumpi Simya ne galak garanti bapinlong disiplin bapinlong healthy namar bahag ne ka juk ba mata wa ki kena school ro bon kilang ba ki drops daina udro sundere ban kren manang begitu ki ba shun jack ki ba di begitu ki powder ba tunda ter henry tang udumar ya long ro drops daina kanangon ki kena school jingi ang ne ki bang ba ka jing di buat ka jing di biri ka jing song kha thuna ba kunta ter kabangakwa ban kren ban stress hagne ka dong ka than jungi ngai I ba bon ba ki school kumu traina ya ki BRP jong ne ka dong ka than ya ka jula Meghalaya ngai shem ba bon ba ki drop out dainem kine ki nomika ya thok dainem parakna school jong pi bon ba ki ba pet school dainem ka jing pet school ngai shem ba dei ka jing dok kawai dei ka jing kan I pala jong kine ki kun samla jungi kwa ka le spy ka tak lipstick ka pong petulung jin ka sun selfie baka lain tak le perkom dai na tang menilai football Henry Pet ha kene ka dong ka tan mau ti jungi watang menilai kai basketball rungi padon dai na tapi ki nong ikai pi ki happy baret snow ba berkhat ba bakam tame ki kun samla jong kene ka dong ka tan mau ti jungi ngim dai ban kemen bangin kutang hang ne ngidan kamani itngai bangin yo kita kinong alam ki banwan ra ki development ki paper ban kintiu ya ka yo ka kot ban kintiu ya ki chinang ki distat ban kintiu ki sap ki pong ki paper jong kun samla jongi bat kampame hati kam kilan met hakakam mare sport bat tunda ter bila I hakine kisni argot kinong elekai football jong ke jela Meghalaya jongi ki badai under 17 Kila Syajid ban represent nak ri India jungi kita na kene ka than ka jala jungi na po Meghalaya fitimnya me gerteng jungi baik tip na marbalai bon na kinong ikai bon na kikmi kipa ki haban pende ke syllabus ki habro ban trei ban bela kim dan por ban pe ki news par bunda terte ban nim dan ro ka platform bangin ya mare bangin ya lekai bat bangindang tim susu sipun nama ka infrastructure kebangi donang ne kalau kepadang sadin adu kata kawena kita kanong ilekai football kaneka bona filia sulai kepadang su ainam ibroman hagene basa kawai ru kadai kebanang taina po East Giant Hills kadai jai lengdo te perkhat ba hebret kane kadai keting ai jong kine kinong alam jongpi kinong ikai jongpi kamtame agring alam jong Babu Marius kumem si siya kanay kadang nathan bakam tame kumu CRC upapu Edmund Martin upasim yang nelson jam bawa peleng kajing kajing sitom kajing dok kajing kerdo jam kini ki school jengi kajing sadin jengki ulasim yang nega platform man ayapi bapinio banyakilan met para kena school inter school sports competition nathan jengi ngaskau si ban ngaskau benyau halade
kumu kun samla jong kene ka dong ka thain bat kene ka ri ka right jongi nang ne na right thayang ha kene ka them riboy bagi je jongi nyim pat don ki stadium lane ki madan banyele kai ki babha big have ki barit ki balong ka laway jong kene ka dong ka thain ki balong ki player ki balong ki nong mare sport ki nong ele kai cricket ki nong ele kai football bat kun ta ter ki sports ki ba kene ka juk ba menta ka ai Henry nyimdam kita di platform ki pan yelekai. Sekarang ba kine ginong ikai jong pibaro. Kat bakot ka bor ka sor jong ki kloy ban wan ban yalam hang ne a stage. Ha kene ka madan. Wala na kaladon ka jing ter hindia. Henry kene ka madan, kene ka jaka ha kene ka dong ka tain riboy jongi ngidam satin ki bobune. Hoy. Aki sports ki beter pa ka jela megalia jongi ka ai ki jing yelekai. Na ka tem riboy district jongi ki player ha jing le kai baper ki wan be khma ai sa pti ki kraw na banta baro ki ne ki nomor spot jong ne ka dong ka than jongi na ka ne district riboy bo i jongi ki la kloy ba ki dong ki sap baper Henry kun ki nong yalam kun ki samla ba pi ki happy bare pi ki nong ikai ki migi pa ni de ban berkhat jengai ba ni de ban yo i lagi jong khmat ban yo i santros nam sakmat kumno na gune gedong ka than jumi ngin yo kinong ele kai ki babha lemba ki platform ki bakhamba shishu lada de ha kamadan lada ha ki trucks lada de kino ki infrastructure ki bangi de ban pen yo sakane gedong ka than Meghalaya Post.news